India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ba na ka liang jong ka seng ngi dep ruh ban file da ka FIR hapoh SP office hangtei hapoh Khliehriat. Mo ban pynshong ne ban threat ïa kiba don kti ban shoh ban bom ka ruh ban da peit ki ka met ka phad jong ki public te wat ki kynthei ruh ki shoh ruh. Te kam long ki briew ki wad ïa ka aiñ kim dei ban leh kumto. Na ka liang jong ngi nga la kren bad i Bah Prestone, na ka liang jong ngi ong to, ngin sa peit ïa ka kam sa ka dien mo kum ki shoh namar ka aiñ kam dei ban shoh kumto. Te ha ka hearing te paidbah u lah ban ïa shong lang mo mano ba kyrshan mano ba pyrshah. Te ban shu kawang te ban shu kawut kumto te paidbah kam dei ka aiñ ka hok long mano kam dei ban long kumto. Te na ka jong ngi la dep ban buh FIR ruh ban bishar mo ban pynshong kum ka aiñ ki shoh ruh. Kumto dei ka hearing jong ka Green Valley Cement Limited. Kato dei jong Green Valley Cement Limited. Kato kaba long ha Bishnar. Ki pan hearing na bynta ban ïoh khlong na uto u Shell te. Khyndiat khlong hapoh shnong Bishnar. Te hangto ruh ka long kaba phylla dei. Ma ngi leit shapoh khlong Bishnar. Ngi ïohi mo ka hearing ka tang kumto 11 baje. Te ngi poi hangto 11 baje. Te ngi kylli na ki trai shnong, balei mynta ka sngi kam don hearing sa. Em, ka hearing la dep. Ki ba long ka pandal ki shna, ki shuki ki buh, tang ba ki khlem pynlong hearing hangto, ki pynlong pat dei sha ïing community hall. Te wan shu hangto, ngi shu hangto, long wan clear ïa ngi ban ïa ki tang. Kata ka ngi shu ong mo man ka liang jong ngi sa kumno, ki ong 11 baje. Te 11 baje la kut. Te katno minit kata ka hearing jong ki. Katno minit kata ka hearing jong ki. Shibun jong ki ba kwah ban ai jingkren to ba pyrshah ban sa ïa ka kut. Ba hearing ka la kut. Ngin thoh kot sha pollution board ban pyndonkam ïa uto namar kam lah ban uto mo. Tang shu pynlong shi thoh 20 minit ka la kut. Te na ka liang jong ngi sa pyndonkam ïa uto balei ka jia uto, uto lah mo ban pynlong kata ka por ban tap dei. Ki ong 11 baje ki ïoh shu pynlong 10 baje. Kata ka tip. Te ngin sa shim ïa uto.